Parlok aling ni sangap ya kikubor rak tup jingtip telah dapim pat subscribe ya ke channel subhaban subscribe kenapa pindup yo ya kikubor ke banangwan kat kum kikubor jong ka santarik nailur pendrem jur ke WPP ba pendon kambakla ipulit ya kabor karkom treikam ka pen isai ba ka kwa penher keput ya kibawa nia ya ke sorkar laong Dr. Batskem ka Voice of the People Party WPP ka pendrem jur ya karkom pentreikam jong ka tenat kampo ying kabahap po ka jingkmi jong usembut menteri rangba ka jela bat ka rukom trikam ka pen isai ba ka tenat ka kwa ban penhiar keput ya kitu kiba juwo nia ya ka sorkar ha ka kerwa kubor bala pelaj da unong aiktin ka WPP u Dr. Batskem erbo ulong ka jing penjari ya ka kernit cispa nyu puwei bat lai pusau jong ka IPC bat kum juru ka kernit cispa san jong ka Meghalaya Police Act arhajar shpo persya yaki Henyo Trap Integrated Tutorial Organization hitu kapan pau ya ka jing pendon kambakla jong ki pulit ya ka bor ki pulit kila batai sla ya ka an tang ban yo pharep ya ka hitu la ban pen kenmau ba ka hitu kala ya lap election persya ya ka NPP ha ka election MLA baladep bat kham tam ya usembut menteri rangba laong ka kerwo kaseng kala penrem juru ya ka jing thombor jong ki pulit ya ki pajba bolilui men ha ka sauterik nailur ar hajar ar pulai ha kapor ka jing yaj persya sorkar ka hitu ka jing kawang ya ki tiar pensat kman bat kawei kala penjulor bat penher mensim ya ki riu pajba kar komle jong ki pulit hatang sky bat shillong ka pensiona ba ka tenat pulit ha Meghalaya kalong ka batlot palat ka bomla mante lakam wat tang ya ijing yaki ibarit dai ban ai jing pen saja ya kitu ki pulit ki badan keti ha karai ban thombor ya ki pajba bat ki bakren da ki tin klem akor bas ngau sajmet hakmat ki pajba itu ki bala mensau bat sya pen julor ki mar ki mata ki dai ban yo ya ka bai lut ksan ka badai biang na ka sorkar laong ka kerwo na u Dr. Batskem usembut menteri rangba udai ban sim ke jingkit kli bat pentik na bakat nat kadai ban trikam kat kum ki an ha kata kerkom ban kan yahap dur bat kiriti sensyar pajba lapen kut ke kerwo kubor kublai sibun ngin saya sempat ha ki kubor